Ka Meghalaya Right to Public Service Act 2020 kakular scam ban ai gajing syakri kebabahatam kabastet bad kabasyai kedar. Ki office sarkar kinomla ban penslem lani kentai ia gajing syakri badai ban ai syapi. Ka Meghalaya State Public Services Delivery Commission lani ka MSPSDC kan penyai bad kan pentelun ru ia gajing pentrekam ia gani ka ain. Ka commission kalakau ru ia ka web portal ban pensuk ia pi. Hangi pila ban apply. Kijing syakri ayu pi kwa bat pila ban bodin ru ia ka application jong pi. Lada ka application jong pi kesyakan tai. On pentip syapi balai bat ki ai kijing duna kum ki kot kisla. Ni giwei kijing tip ki bafidon kam ban penbiang. Lada ka jing syakri kampoi syapi kat kum kapor balak kedau haka ain. Bat lada syakan tai krem gino gidau. Kidon gila dia pi. Hilaban mudui syau appellate authority jong ketenat badai peng baun pej benya ya kita gikam jong pi. Lada laban penbeng hilaban mudui syaka commission. Ka MSPSDC ka trainer ka bentaban Pyntikna bagi jing syakri jong sarkar kinlong giba stand giba khoi bad giba pensuk ia Ki Paidbah namar ba ka Hok Ki Paidbah ka dei giba kong santam.